Ha ka 2 tarik mynta u Naiwieng 2023, ki khun ki hajar jong ka Hima Khyrim ki la poi ryntih sha ka shnong Smit ban ïashim bynta lang ban sakhi ïa ka lehniam pomblang jong kane ka hima ha ka rukom kaba shongkun bad kaba iphuh iphieng da ka jingïashim bynta ruh da ki rang bad ki thei sotti ryngkat ka riam ka khor ha la ki riam tynrai ha ka jingshad ha phyllaw jong ka ïing sat. U Syiem jong ka Hima Khyrim, u Paiem Dr. Balajied Singh Syiem, u la ai khublei kyrpang ïa u paid hajar jong ka hima kiba la wan ban ïashim bynta shitrhem ha kane ka sngi. Namar kane ka dei ka sngi ba ka hima baroh kawei ka nguh ka dem ïa U Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw bad ïa U Lei Shillong na ka bynta ka bha ka miat ïa u khun u hajar ka hima ha kane ka shisnem ban wan. Ngi don mynta ha Smit, ha ka 2 tarik jong u Naiwieng, u snem 2023, ka jingpyndep kam jong ngi ïa ka lehniam bad shad ka Hima Khyrim. Haba ngi la ïohi ïa ka jingshad kynthei shynrang ryngkat bad ki khun ki hajar bad ki khun ka ri, ba la wan ban ïasynran lem sawdong jong kane ka lympung. Ha ki jaka shong jong ki ba la pyndap smam ïa kane ka madan shad bad ka jaka peikai ban pyndem burom ïa ka hima ka jong ngi shisien shisnem, na ka bynta ka nguh ka dem kaba ngi ai ha U Kynrad. Un kyrkhu kyrdoh ïa ngi baroh lang. Ngi ïoh ka koit ka khiah, ka sait ka nang, ka bit ka biang, ka poh ka pai, ban sah ban neh ruh da ki riti ki dustur ryngkat ka lehniam kaba ngi ju don buh naduh myndai kum ngi ki nongïoh pateng na ka bynta ka mynta bad ka lashai ka lashai ka hima ba ïeit jong ngi. Ngi sa sarong ban ong ba jingkyrshan jong ki khun ki hajar ka pynshlur ïa ngi ruh ban ïai bteng ïa ka kam da ka jingngeit ba U Blei Trai Kynrad un ïai don ryngkat bad ngi, ba ngin leh ïa kiei kiei kiba dei ba bha na ka bynta ka burom ka long hima ka long sima ryngkat ka jingkynmaw ïa ki longshuwa manshuwa ka seng la buh ïa ka synshar khadar ryngkat ka niam ka rukom. Te nga sngew ba nga dei ban ai nguh ai burom ruh ïa ki khun ki hajar jong ki hima, ki khun ka ri, ki khun kynthei, ki khun shynrang ki jong ki, kiba la wan ban ïa pyndem burom lem da ka jingshim bynta lem kum ki nongshad hangne hapoh madan lympung shad hapoh duwan jong ka jingshad hapoh Smit. Ki la pyndep ïa ka kamram ryngkat bad ka ksing ka bom kaba la pynriew da ki dulia ki jong ngi jong ka hima ban pyntngen, ban pynjanai, ban pynphuh pynphieng ïa ka nguh ka dem kaba ngi ïoh ban ai ha ki sngi ba la dep, ha kine ki sngi ba la dep, bad kumjuh kaba ngin dang pyndep hadien mynta jong ngi sha. Te tang ka jingkitbok kitrwiang ïa ki khun ki hajar, ngi ïoh ka koit ka khiah ka sait ka nang, ban bha ban miat ka synshar khadar ha man la ki shnong jong ka hima, ba kin ïa kynmaw ruh ïa la ki riti ki hok ha ka synshar khadar, ban sumar ïa ki na ka bynta ban skhem katai ka jingsynshar ka la buh u longshuwa ban neh ban sah ki riti ki hok ha ka hima ba ïeit jong ngi. Te ngi kyrmen ruh ba ki samla kin ïai bteng ïa ki jingpule ki jong ki, khlem da klet pat ïa ka lashai ka lashisngi ryngkat bad ka mynnor na ka bynta ka jingkhlaiñ jong ka synshar khadar ryngkat bad kiei kiei ba barim ruh kum ki mawnongrim. Ngin ïoh ka jingsynshar ka khuid ka hok ryngkat ka lehniam ka rukom. Ngi kynmaw ïa U Blei Trai Kynrad, ïa baroh. Khublei shibun ïa phi. 170 kynthei, 174 kynthei, 121 shynrang. 395. 395. Ïa kane ka jingleh niam ha kane ka sngi la wan ban sakhi ruh da u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong ryngkat kiwei de ki myntri sorkar, U Chief Secretary ka jylla u Bah Donald P Wahlang, ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District i Kong Rosette M Kurbah, u DGP ka jylla Dr. R L Bishnoi bad kiwei kiwei ki heh sorkar. U CEM ka KHADC u Bah Pynïaid Sing Syiem ryngkat u Deputy CEM u Bah Pynshngaiñ N Syiem, u Shongknor ka Ïing Dorbar Thaw Aiñ ka KHADC u Bah Lamphrang Blah bad kiwei de ki MDC. Ki nongshad kiba la wan noh kjat ha kane ka phyllaw ïing sad ha kane ka sngi ki don 118 ngut ki kynthei bad 180 ngut ki shynrang.